Kipajba ka omsning constituency hak arpri trek Jembang arjar pulai. Kila penlong dak jingyat pajba haringkat ki plakat nadu na pula ka omsning Town Darbar Auditorium Hall. Bat penkot hakmat ka kerdap yeng jong MLA ka omsning constituency u Dr. Celestine Lingdo ha omsaj sning Riboy district dak jing temu ban yakendu markmat ban kentu yu u bu un krani ai halor ka jingdawa ban penbet yak reservation policy. Henry Maria Poi hajan ka kherdop yeng jong teu MLA la syam bo syam la dan yeng bat ka kherdop ru kala khang tala na kalyang kipat ba kila supun long da ka jing perta penram yu halor ka jing menti bat ka jing bam kersan lani ban krani ai halor ka reservation policy ha kan ka si nga ban mi syakmat ban kersan lang ya ka jing sya thangan jong iba arden hang tei hapo secretariat te ha jisha ha kan ka singi ka ba ka result jong ka matric kami ho ngidap nakaliang ka jongi ka umsning constituency ru ngi ai khublei ya baro ki khana matric bat ki khana bale ya ka class 12 ru ki bala pass te nakaliang jongi ru ngi ai ngi sim ka kabu hang ne ban ai khublei yaki bat ka wei ru ngami syakmat kalong haba menta hapor shpo biji ba kami ka result ngami syakmat ha school ngalakren yaki ba ki khana ngi layak kemen namta ka jinga pass ka jongki ba ki khana school ndre ngami no na school ngahaban wan no shani ban yashim benta kadei na ka benta ka future ka jongki ngawan syakmat na ka benta ka future ka jongki ban yasa lem hadian jong ka future jongki ngimtip ayu kan ja tedei na kani ka daw ngami syakmat kan ban kersian lang ya kani ka jingdawa jong ka seng ka jongi ka jingwan jongi hi kalong ka baningkong kalong ba di penram kani ya MLA jongi mo iba i Dr. Celestine Lingdo hakaba isngap jar but kapan pau ba babon hina ki MLA khasi ki donut hakalor kani ka issue na kamta ka reservation policy kata hi kani ka wei ka bangidon kam nawar kumbang itip hi ba ngidon kam ban review ya kamo kumbang itip ba ka reservation policy kala desya ka bala outdated tingidon kam ya ka ba ka sarkar mo MDA 2 kadai ban review biang sasisian ban pej katkum ka nongrim ka jing bun paj mo te kumbang i menta ka don sisya kata ka jing no siliang bat ka bala nongrim palat tinta ka daw bat kumenta hingiwan hang ne kalong bangin penram amdai tang ya MLA jongi handrai ngi penram ru ya baro samtli ki ai constituency ki badan ha ka tham riboy jongi mo kire kata hi da ka wei ka sur ngi wan hang ne bat kani ka khubor kalong ya baro ki MLA khasi jongi kalong balai phi dang ting ha kata ka jing syate ha ka an jong ki party ki ba phidan bat philen no pat ya ka jat benriu ka jongi mo nam ta ka jing jing kya jong ka jat benriu